Eucharist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Lucy Majaw. Duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Bah Elias Lengwa. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Dispiending Tyrsa bad Kong Eristina Pwein, ryngkat bad san ngut ki khun, kyrpang Elizabeth ba in leit thoh ïa ka exam CUET. Duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Akor Syiem ba in dup ïa ka jingai eh kaba i Trai. Duwai ruh na ka bynta Diten John Wahlang, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Nombar 336. 336. Ko hynmen ko para, to ngin ngeit ha u Jisu ba u don ha kane ka Eucharist Bakhuid, bad ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi, ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa bteng ban duwai na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ki khynnah baroh kiba ap ïa ki result, duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang, duwai ruh na ka bynta ka sngi burom Pentecost bad ka retreat kaba ngi sdang naduh 17 tarik, bad ka jingpeit miet ba ka bor Jisu kan nang paw ha kine kiei kiei baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor katba U Jisu u dang duwai na ka bynta ki apostol ïa ki jingduwai jong u Lyngdoh Rangbah. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynkyntang ïa ngi ruh, kumba U Jisu u duwai na ka bynta ki apostol ba kin dup ïoh ïa ka jingkhuid bad ka jingpynkyntang. Ba ngi ruh ngin nang aiti ïa ki pop jong ngi baroh, ba U Jisu un pynkyntang ïa ngi da ka jinglong lyngdoh rangbah jong u. Jisu ba ïeit, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi baroh, pyllait lut ïa ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba ngi buh ha khmat U Jisu, ba kan long kaba seisoh da ka jingisynei ka jong u, da ka jingïeit ka jong u, khamtam ïa ka jingthrang jong ngi ban dup dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingaiei bakhraw jong me ko Blei ba isynei, to ai ha ka balang jong me ba ynda la lum lang ïa ka da U Mynsiem Bakhuid, kan lah ban shakri hok ïa me naduh ka dohnud, bad yn pynïatylli ïa ka ha ka mon basngur. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, u Paulus u la ong ha ki tymmen ki san jong ka balang ha Ephesus, to sumar bha ïa lade bad ïa ka kynhun langbrot baroh, baroh kawei ha kaba U Mynsiem Bakhuid u la thung ïa phi ki nongsumar, ban sharai ïa ka balang jong U Trai, ïa kaba u la kham kynti da la ka jong ka snam. Nga tip ba ynda nga la leit noh, ki suri runar kin sa wan hapdeng jong phi, bad kin ym pyllait ei ïa ka kynhun. Bad napdeng jong phi hi kin sa mih ki briew ki ban kren ïa kiei kiei kiba lamler, ban khring ïa ki synran sha lade. Kumta to husiar, da kynmaw ba lai snem kynthih ba ngam shym la sangeh bad sngi bad miet ban kyntu ïa iwei pa iwei na ki jingjaw ummat. Bad mynta nga aiti ïa phi ha U Blei bad ha ka ktien jong ka jingaiei jong u, uba lah ban tei ïa phi bad ban ai ha phi ïa ka jingïoh pateng hapdeng baroh kito kiba la kyntang. Ngam ju kwah ïa ka rupa ne ka ksiar ne ka riam ka bieit jongno jongno. Phi hi phi tip ba kine ki kti kiba la pynbiang ïa ki jingdonkam jong nga bad jong kito kiba la don bad nga. Ha kiei kiei baroh nga la pyni ha phi ba da kaba trei shitom ngi dei ban ïarap ïa kiba tlot, da kaba kynmaw ïa ki ktien jong U Trai Jisu, ba kumno u la ong, kham bha kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ynda u la dep kren kumne, u la dem khohsiew bad u la duwai lang bad ki baroh. Bad baroh ki la ïaïam bad ki ïapiem ïa u Paulus, bad ki la doh ïa u. Ki la sngewsih khamtam eh namar ba ka ktien kaba u la ong ba kin ym ïohi shuh ïa ka khmat jong u, bad ki la leit on ïa u sha ka lieng. Ka ktien jong U Trai. Nombar 753. 753. Salm 28, ngin duwai Adipon ba lai, dkhot 19 ter ter. pynphang ïa ngi ha ka jingshisha. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, ko Trai. U Jisu u la khmih ïa la ki khmat sha bneng bad u la duwai, u ong: Ko Pa bakhuid, to sumar ïa ki ha ka kyrteng jong me, kito kiba me la ai ha nga, ba kin dup ïalong kawei, kumba ma ngi ngi long kawei. Mynba nga la don bad ki, nga la sumar ïa ki ha ka kyrteng jong me, kito kiba me la ai ha nga. Nga la ïada ïa ki, bad uwei ruh na ki um shym jot noh, lait tang u khun jong ka jingjot, ba un dup ïoh pyndep ïa ka jingtoh. Te mynta nga wan sha me, bad ïa kine kiei kiei nga kren ha ka pyrthei, khnang ba kin dup dap shoin ha ki da ka jingkmen jong nga. Nga la ai ha ki ïa ka ktien jong me, bad ka pyrthei ka la isih ïa ki, namar ba kim long ki jong ka pyrthei, kumba nga ngam long u jong ka pyrthei. Ngam duwai ba men shim noh ïa ki na ka pyrthei, hynrei ba men ïada ïa ki na u bymman. Kim long ki jong ka pyrthei, kumba nga ruh ngam long u jong ka pyrthei. To pynkyntang ïa ki ha ka jingshisha. Ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Kumba me la phah ïa nga sha ka pyrthei, kumta nga ruh nga la phah ïa ki sha ka pyrthei. Bad na ka bynta jong ki nga pynkyntang ïa lade, ba kumta ïa ki ruh yn dup pynkyntang ha ka jingshisha. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ki jingpule mynta ka sngi ngi ïohsngew ki jingangnud jong arngut ki person. Ba nyngkong ba dei U Jisu uba dang angnud na ka bynta ki apostol, nangta u Paulus bakhuid u angnud na ka bynta ki Khristan ha Ephesus. Ka jingangnud jong ki baroh arngut ka long ba kin dup ïohmad ïa ka jingkyntang, ïa ka jingkhuid, bad kin nang pynneh ïa ka burom jong U Blei ha ka jingim jong ki. Bad baroh arngut, U Jisu bad u Paulus bakhuid, ki don ki jingtieng ba ka pyrthei lehse kan pynsniew ïa ka, ka pyrthei kan pynshoi ïa ki, bad lehse ka pyrthei ka khanglad ïa ki ban ïohmad ïa ka burom jong U Blei. Lada ngi peit bad puson bha na ka Gospel, ngi dang ïohsngew kumno U Jisu u dang ai burom ïa U Kpa. U Jisu u ong, ïa ki apostol bad ki bangeit baroh ki long ki jingai jong U Blei U Kpa. Baroh ki apostol ki kit ïa ka burom jong U Kpa, ki kit ïa ka nam ka burom jong U Kpa, bad U Jisu u dang sngewnguh ïa U Kpa ba u la ai lad ïa u ban sumar ïa ki. Namar U Jisu haba u duwai ha kane ka dur ngi dei ban sngewthuh, U Jisu u duwai kum u briew uba la long doh long snam, ka ktien ba la long doh long snam, bad ha ka jinglong u briew jong u u dang ai burom ïa U Kpa. Bad u la sngewthuh ka la dei ka por u dei ban ïehnoh ïa ka jinglong briew ban leit phai biang sha ka jinglong kaba mynshuwa. Bad haba U Jisu u duwai ha kane ka dur, ka phang jong ka jingduwai ka long ba U Kpa un pynkyntang ïa baroh ki apostol, un pynkyntang ïa baroh ki synran jong u, un pynkyntang ïa baroh ki nongbud jong u, ba kin dup pynneh ïa ka burom U Kpa hapoh jong ngi. Hangne U Jisu u kren shai kdar, ka jingjied jong U Kpa ka long ba ngin dup kyntiew ïa ka burom U Kpa hapoh jong ngi, bad haba ngi kyntiew ïa ka burom U Kpa jong u hapoh jong ngi, ngi dang kyntiew artat ïa U Jisu. Namar U Jisu u dang duwai kum u lyngdoh remba na ka bynta ki lyngdoh. Namar ngi sngewthuh ki apostol ki long ki lyngdoh, bad U Jisu kum u remba lyngdoh u dang duwai ba un dup lah ban pynkyntang ïa ki. Haba ngi puson halor kane ka phang ngi dei ban sngewthuh ruh, Ïoannis Bakhuid haba u batai shaphang ka jingshah shitom jong U Khrist, un ym pyni ha ngi ha ka dur ba baroh lai ngut ki nongthoh gospel ki pyni. Ïa u Ïoannis Bakhuid pat ka phang kaba nyngkong ka long ban pyni bad pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist ka long ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei U Kpa ha ka pyrthei. Lyngba ka jingpyni ïa ka burom jong U Blei U Kpa ha ka pyrthei, U Jisu u kwah ban pyndon burom ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad hangne ngi dei ban sngewthuh, U Blei hi u jied ïa ngi ba ngin dup ïoh ïa ka burom. Hynrei hangne ka don ruh ïa ka jingma ïa ki briew ba kin sting ïa kane ka burom kaba U Blei u ai ha ngi. Na kata ka daw U Jisu u ong, nga la pynim bad nga la ïada ïa baroh ki briew kaba me la ai ha nga ha ka kyrteng jong me, lait noh uta uba la jied ban jot. Hangne lehse ka jingpynkylla ka ktien ka don ka jingbakla, ha ka phareng i ong, who chose to be lost. Kata ka mut uta uba la jied ban long uba jot. Te U Blei u thmu na ngi iwei pa iwei ba ngin dup lait im, ba ngin dup ïoh ïa ka jingkyntang, ba ngin dup ïoh ïa ka burom jong U Blei. Hynrei lada ngim shahshkor ïa ka ktien U Blei, lada ngim kohnguh ïa ka ktien U Blei, lada ngim treh ban ïaid ryngkat bad U Blei, ka jingma ka long ngi jied ïa kawei pat ka lynti. Ngi jied ïa kawei pat ka lynti ban ïaid lait na kata ka burom jong U Blei. Na kata ka daw bun ki briew ki pyrkhat shisien U Blei u la jied, ka long ka jingjied baroh shi jingim. Hynrei hadien kane ka jingjied don bun ki briew ki jied da kawei pat ka lynti. Don bun ki Khristan ruh wat hadien ba ki la ïoh baptisma bad ka jingpynkyntang na U Blei, ka jingpynshlei na U Jisu, ki jied ban ïaid lait na kane ka jingpynkyntang, ki jied ban ïaid lait na kane ka jingkhuid bad ka burom jong U Blei. Hangta ki pyrkhat kin lait im. Hangne U Jisu u kren shai kdar, lada uno uno u briew, kano kano ka briew ban jied kawei pat ka lynti, lait noh ïa ka lynti kaba U Jisu u kdew ha ngi, ngi ïaid sha ka jingjot. Kumba u Judas u la jied. U Judas u don ka lad, ar tylli ki lad ha khmat jong u. Kawei ka lad, kawei ka lynti ka long ban ïaid ryngkat bad U Jisu, ban kohnguh ïa U Jisu, ban nang pyndon burom ïa U Jisu, ban pyndon burom ïa U Kpa, ban pynneh ïa ka nam ka burom jong U Kpa ha ka jingim. Pynban u la jied da kawei pat ka lynti kaba pynjah burom ïa ka burom jong U Blei da kaba kylla long nongshet kylla. Ha kane ka dur, ha ka jingim jong ngi ruh ko hynmen ko para, haba ngi kheiñ sting ïa ka jingkhot jong U Blei, ngi kheiñ sting ïa ka jingïeit jong U Blei, ne ngi kheiñ sting ïa ka jinghikai bad ka jingkyntu jong U Jisu, ngi dang ïaid sha ka jingma. Na kata ka daw u Paulus Bakhuid ruh u la duwai shitrhem, u la dem khusi bad u la duwai na ka bynta ki nong Ephesus ba ki jingsniew kan ym bit ïa ki. Ba ynda u la leit phai na Ephesus, u tieng lehse u bymman un sa wan bad un sa pynshoi ïa bun ngut, bad u dang angnud, u dang khuslai, u dang sngewsih ba kan ym dei ban jia kum kata ka jingjia ha ki. Namar u bymman u ap tap barabor ban pynshoi ïa ngi na ka jingmane ïa U Blei, na ka jingïeit ïa U Khrist. Hynrei bun ki briew kim sngewthuh. Bun ki briew kim sngewthuh ka jingkhot jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei ba long ban pynkyntang ïa ka burom U Blei, ka kyrteng jong U Blei. Kaba mut ka jingim jong ngi baroh kawei ka dei ban long ban pyndon burom ïa U Blei bad ban kyntiew ïa ka nam ka burom jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Namar ngi kit ïa ka nam ka burom U Blei. Ngi kit ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi, kaba wan sha ngi lyngba U Jisu, kaba la ai da U Kpa. kaba mut ka burom U Blei ka wan lem bad U Jisu bad ngi la ïoh pdiang, hynrei lada ngim kohnguh, lada ngim im bha ïa ka jingim, ngi dang bret tylli ïa kita ki jingsniew baroh sha ba men sha ka jingsniew. Ka pyrthei ka ap ban pynsniew ïa ngi. Ka pyrthei ka ap ban pynjot ïa ngi. Ngi hap ban long kiba sumar ïa lade na kane ka jingma kaba ap tap ïa ngi ha ka jingim jong ngi. U Jisu duwai na ka bynta jong ngi baroh. U Jisu ïai duwai na ka bynta jong ngi baroh. Hynrei lada ngim ïatreilang, ngi ïai sha ka jingma. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Ngi sngewthuh ba ngi kit ïa ka nam ka burom jong U Blei U Kpa. Bad me la wan ban pynkyntang bad kyntiew burom ïa kane ka nam ka burom lyngba ka jingim jong me, lyngba ka jingshah shitom jong me. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban long kiba kohnguh barabor, ban long kiba sngewthuh ïa kane, ba ngin ym leh sting, ba ngin ym pynsniew ïa ka jinglong bakhuid hapoh jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 385. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingpyndonkam ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingkñia kiba ma me hi me la seng la buh da ki hukum jong me, bad da kine ki jingmaïa bakhuid ïa kiba ngi tyrwa kum ka jingshakri ba dei hok jong ngi. To sngewsynei ban pyndep pura ha ngi ïa ka jingpynkhuid jong ka jingsiewspah jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi, bad u ïada ïa ngi da kaba ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. U long u jingkñia u bym ïap shuh, U khun langbrot uba la shah pynïap shisien uba im junom. Namar kata, haba la dap mia da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, thrang ïa U Mynsiem Bakhuid, ba U Mynsiem jong U Blei un pynïoh ha ngi ïa ka burom jong U Blei, ka nam ka burom jong U Blei, ba kan paw ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. To ngin duwai naduh ka dohnud. Ko Jisu, pynïatylli lang ïa ngi iwei pa iwei da ka dohnud jong me, da ka mynsiem jong me, da ka jingmut jong me, da ka met ka phad jong me, ba ngin dup ïaid ryngkat bad u. Duwai da kaba aiti ïa baroh ka jingngeit jong phi, ba ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid kan pynkyntang, kan nang pynthymmai ïa ka met jong ngi, mynsiem jong ngi, jingmut jingpyrkhat, ïa baroh ka jingthmu jong ngi. Ba ngi duwai na ka bynta ka kam phylla jong U Jisu halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ngan aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die da kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, kat haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pur jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Gilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu ki jingangnud jong ngi, ba U Jisu un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi lyngba ka mon jong U Blei U Kpa. Ngin nang aiti ïa ka ri jong ngi, ngin nang aiti ïa ki khynnah baroh kiba ap result. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta ki longïing longsem. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ka jingpynkhreh jong ngi, na ka bynta ka sngi burom Pentecost, naduh ka retreat, naduh 17 tarik, bad ki jingpeit miet, bad baroh ka jingduwai, bad ka Bible Convention Pentecost, ba ka bor Jisu kan nang paw ha baroh ki khun kiba wan shim bynta. Ngi duwai ba ka bor jingïeit U Jisu kan nang pynkhuid ïa ngi baroh. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa markylliang. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk ito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, u nong uba shong hok, uba dang hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa ïaid ha phi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka nam ka burom kaba me la pynsiap hapoh jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu, man ka por haba ngi wan sha me ha ka Ïukharist bakhuid, me dang pyndap shoi ïa ka dohnud jong ngi da kane ka jingaiei jong ka nam ka burom jong me. Kyntiew burom ïa ngi ko Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid lyngba ka jingpdiang communion bakhuid bad communion mynsiem. Haba ngi la thrang ïa me Jisu, ngi dang thrang na ka bynta kata ka burom ba ka met jong ngi, ka jingmut jong ngi, ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingim jong ngi baroh kawei ka nang pynpaw ïa ka burom jong me ha ka kor ka burom jong ngi Jisu, ha ka kren ki khana jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa ki khun baroh kiba ap ïa ki result bapher bapher. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu kiba don hapdeng ki jingpang kaba jur ha ki hospital. Jisu ba ïeit, ktah ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, pynkhoit pynkhia ïa ki baroh, pyllait lut ïa ki baroh da ka bor jong me, shimti pura ïa ngi. Kumjuh ïa ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ba ka jingwan hiar jong ka Mynsiem Bakhuid ka long ka jingim ba thymmai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ai bor ïa ngi ko Jisu, shimti pura ïa ngi ko Jisu, ai bor, ai bor Jisu. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 wan hapdeng jong ngi, hapoh jong ngi. Wan pynkhoit ïa ngi Jisu, wan pynkhoit ïa baroh kiba pang, kiba shitom, kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, kiba shim bynta na la ka jong ki ïing ka sem, kiba duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba thiah ha ki hospital. Ai ka bor jong me nang paw ha ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Hala, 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 hala. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïoh bynta ha kane ka sakramen jingblei ko Trai kan ïai pynroi ïa ka jingaiei jong me ha ngi, bad da kaba ka pynkhuid pynsuba ïa ngi da ka bor jong ka, kan pynlong ïa ngi barabor kiba la kloi ban pdiang ïa kat kane ka jingai ba kordor. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. 280. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kumba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.